Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kuble ye phi baro kini kilo ki khubor bamta kasni. Sakyam kawai kano hi school ha Uttar Pradesh bara ya ka pistol. Ka video ka bala sa phyang ha ki social media bapher ha ka ba kawai kono hi kai ka badai na Manipur kala sakyam. Susul ayo jitep bakate kano hi kai ka bahi kai ha kawai ka school ka badon ha Firozabad Bopi ka badon ha Firozabad UP kelas sakyam hadin bakalawan pai na kasnong jongka kabadon hajala Manipur kipulit kilakyam yaka na Kotwali kipulit kilakyam yaka na Kotwali district hadin bakilayo jidep bakadon yaka pistol